ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka bathang dei nam dei ne ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka bathang Haupra Sashisin Haupra Sungu ka bakrao yo play bladon ringkat bani kumni yo bani syambyang hagani ka jaga hangni hapo yo pensing harin baga voice of the people party kala mi ban abakala pelut por ban let show patba bana u patba usno tunat ban sap ye jing pinshai namar uyo jingmentoy na gini ki jinglang gi bakum gini kajulong hi ka rukom mahap bani pe perman dakiwai pat kiseng san perthai ya gaji ya linti gaji kiru kilai persang hi ban le chupat ba nila yoi tenrei habaki le chupat ba kumnu ki jong ya ki pat ba snap ha gani gaji batha ajungki kiong wat ju snap ya ki kiten bang ki kiten tiang kata ke jingong kala I mean sim bat kala pensel tenak plengi bakum gi nongelam joga voice of the people party ngilala ban ai supai ba iki kintin bang ki kintin tiang ki bala tiang ngai ngai hau pai ba timrei ngi ong kum ni ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka bathang dei nam dei ne ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka bathang mentangi dan ya tangkum ni ban su ai shwa shaka chat riu tang da ka tin ka bathiang nadu arpu frang in sasdang ban ai di kam ki babang nadu arpu fra yen sasdang ban ai da ki kam ki babang yau pai ba namar kata ka daw ngin yai let show pai ba ngin yai pin shai ngin yai pin snow tho namar ngi tip ba ki pai ba ki don kam ya ga jing pin shai ga jing ki pai ba ki don kam ya ga jing pin snow tho ga jing namar ka don ringkat ka jing persang ka bajur ka ba klan hadu kata ban pin snow tho bakla yau pai ba hi ki stang ban ong ya ka voice of the people party magani ka party ka ba super persabet ka banile persha banon ra e garoi ka par nang ta kim chiro yangi habale eka kamba bha te lado pat ba usong le si ula ban snow day bali gani ka BPP jongi sisa kamero teng ya ga sarkar mo la bandan gi basnu ya ha prukum ta te ga dei ka kamram jongi ken ban pensai menta hang ni ha po yo pensing kinwen chatai sipang badon unong tu ulai orang ya ka pisa ya ka pla pisa ulai orang yang ketiar ke mobile lay up kedong hang ni yo kem trai yo tau nong tu bau tau nong tu nomor yo la suban pet open pie no ya kata ke pisa open pie no ya kata ke mobile tingin hap ya ai kubri tau nong tu bola open pie ya kata ke pisa bola open pie ya kata ke mobile la dedi bamlap shanu shu pinyo ya kata ke pisa shanu shu pinyo ya kata ke mobile kadai nam dei ne tingiru kumno ken nyero ay gani ka sarkar nyele ite iki kam thok ki kam shukor ki kam pinbi jongane ka sarkar ka ongte banwan ra ay garoi ka par banyo kam ki khun samaji dengi wat pat ki kam ayu kiyo hangthi apo Vivanta hangthi apo Marriott ki hotel ki ba he ki ba mga mapi bariam kumni ngimyo ora bandrung to laring reben ka pla pisa kam stang le ke pelapisa te syaken hiat bawit untuk po jangkit ru kumno ken minum ya keren ya kabakum kata garui kapal kakam hang taru abang yawa nagi kam ki pia haki tanat bapher kita ki department kata ke hotel kita don kita ki department ka bari pek itu ka benta ka bahkman ka department ka pek iki kamera thia ka department ka pek iki jaka bujan uniform ka kamera pek ba penbiang iki kiat ki jing bam to ka kata ka tanat ka pek kata ka jing shat ki jing penbiang ban ai kita ki jingdi ki jing bam
Kidan lalaki jong nang ta uni bapet ikalan pisa pilan uni beri pet ya kai kali yo lihat uni beri pet ban penbiang kumno banyo iki nong trai iki nong sumari kataga hotel lalaki jong ki jaka trikam kilap ya bara bingi wat agi ta ki jaka ngilap ki jongi hangnu kiyo ki samlajngi kiyo tang hang tu betok kerteng berung babi nang taban penku je kata jaka ba khamlong pat ba nang taban penku iki kamera nang taban kliap uniform lai nang tabaro kakam manager kakam supervisor jong baro kita ki benta yo ki beri ki banabar apa kum tabiang hi mentohi kum kata nang tahan ti podam kati ka umyam ka itnat ka jaka ka tu ko orchid ka bagi don mensua ka bagi beri mentada don kami tho ki wai ka tu ka jaka dale bam piknik ki late hang tu ki siu ka tu ka bairung kat tu kat ni hang tu kiok panili yalami ki khon ki kti ya ka turu menta kinum yo shu kum ta ni bam dan pisah hap supet nyerot kata i plan kata ka 5 star hotel mo bandrung temlong dan pisah pinyo no tangga syaru aspa si pelaya dan pisah ini dia ta tenamar kata karang ni kli ka ba kumno kata karoi kapa ni don kam ki jam ki bangi tikna ni don kam ki jaka sumar ki ba piang kagador ka bejam ni don kam ki jaka puli ki ba piang ni don kam ban pleno ini doyong upapila khang baro sakata bari pikhang da ba ki ba yo pakiyo kasurap kasniulut sekendong kesrot bagi ya kita ki kali je kita ki high level tukum nongin suprikai hawi kata ka spa kabawan na keleng-keleng hangni hari ji kasuher nang tena sun kaya lingbai ka Meghalaya kapoy biang sabar sa Meghalaya nyepe ish kata ka kalor ish kata kumta biang kadi kata ka bangingi John kam bangin lech ki paiba ban pin smutu kam dei bingi persya ka roi ka pa kamen sim ji kan kemen kamen sim juga kan kemen ladang i bagi dok islam ladang wan sini show IJL ladang lech keleng-keleng ngan isya bagi beri ki paho ki pai ki sngai ki pumut ki puman ki plum kat sini do mentanya terkhong kum ni tangan hun sim hi namar kata-kata ni mi kum ni ban lech ban pensimu tu ya ki pat ba hi bang perkhat ya kata ka jingya linti ke jingi tang namar bang i jaj ben riu tang namar bingi hidai ki paipa tang namar bingi pensimu tu ki paipa kawan rawat ke jingma ya ke jingim ke jonga lasa berngem teh tau saudak lu lasa penrem kat habadon nyap ini ke teman renganong ipi abang sngau tu baga donut jenga ka bet akmat ubriu akmat ublei ngamdan ji perkhat ban mentoi le shmet ringa I don kam ban le ka japri shwa ba kapor kantir shwa ba kapor kantir ngam ko abangan babi ndala temen ngan song hajing thia anong chis ala dang ale kum tu ko tu kapor kata kini ki khon ki ti ki si jenga kenuma manum babi shwa ba kapor kantir ngimi nomor kata kata ban syasitom ban lek nagawe ke jaka sagawe ke jaka ban pensimutu ngimdan dau shimet yeno ngila lebi thu iru na do besi ke basdang ni klem lek butu ni klem lek ban sumpasiau na kendong ban ong ipi kino IJL hey utu emeli jupi pamlong katu ka parti kamlong ni kran hayo wahat ha jaka be osngulut utaru ya osnulang he kai bakran bar nang ne ndai bakran ri keren ri te ong ka kam sniu se niwan hayo belengi je khnangi ka jagayo namaga jagayo gade ka bakringi ki nong song snong na keleng nimla bandrung lot sigi snong ki thao boro kapor kamsha mo kat bangin rung lot sigi snong ladep collection kat bandep rung snong ne niwan hayo o ki nong song snong menta ka si kade ka jilang PPP hayo pusing yang in let no kham kloi in siu no kham kloi ban yo siap meeting PPP te ka pensok ye pi jaka pinlot pisa ar ban lai ban piwan angi piwan siwan tada aku jo por yo ya ka jing penshai yo nong pile chiyeng ani pleng kalong tamo ani nginamut kalong gupta kidan kijing persang ban persutu ngim persya ya kata karoi ka par kumangilong nang ta ngim wan ani ban thok ban jeler komadan baong mono pile I menta ka PPP kasya kruit nagadiang kasya kruit nagamon balay namar pakata kurukom trikam jong ka voice of the people party kadiban penbet ban penba tidai gendo
habamut ban penbek mo habamut ban penbek misteri lalu bat yu ternem jungu lalu dei bon penbek yu ni narot nang ni babe utit malu tak dapoi bae wai dan tempat habang ngitrai kami gini kisik sawa nakadiang nagamon kibang ke PPP ke lale kumta ke PPP ke lale kumta kita kidai kijik pen snow shapi upat ba ya ki kam ke bangi ni persang bantrai lagalo apo district council la ha KHDC lagalo ha JHDC kumju tikini ki kijik persang ki bantrai ban penbe ki wan ra ya ka jima ya ki tu ken ki bajuyo jimentoy na ki kam ki bambe na ki kam kiba lesi kikam kiba medei kat kom ka an kikam kiba medei kat kom ke imlang salang kini kiling kipisa lada wan ga PPP te dan ni kibamut padawan PPP kan sukhang lot ngin plila plinti kikam dapat tangwe ka kam gari manong ka kam ka babha ka bangin nitre ka ban light ya ka ban pensniu ya ka imlang salang ka ban light ban pensniu ya ka jabru yiki kon samla lada ngim keren mentai ka jing sniu jong drugs lanu ngin keren kan ni kilangam lalu ngim keren ya kata ka jing sniu jong kikam aurea kala pen mi ya kata ka jingpang AIDS ka jingpang HIV ka jingpang ka smooth dream kala jelai lanu pak ngin keren dei ngi hap ban keren menta ngi mi namar kata rau ban ya thu habasha balai ngi mi partai kom ka voice of the people party ngi mi namar kini ki seng san partai baro kibra naga jelaji game shimlala ban ai ka jing shakri ka penhon yo patba pigi patba kini ban pensiong nurim kipai bak ni belum kita start habani jit menta yau ni pun syakri yang inam ta sansnem nyin peken hagini ki sansnem ayu shishaw lele ngawan sepo khanduli ngala julek sekesnong khanduli nadu pangam parlong emily ngila tur kam shotai syaki pot snong jong ka khanduli hendrai menta umau pot ulapoi hapdeng snong jong ka khanduli umau pot ulapoi balada ke NPP kadang sinsyar biang nadu arbupra krem artian umau pot jong asamon poi shinu syasai sama nganya hato to MLU bumi khmat ya ka nartiang constituency ka ba kenthop lang ya ka khanduli tip se bagi pai ba khanduli ki je kendu ya ka jinge kaput nadu kita ki arpo snem menswa lade ban tip kong MLU lade ban tip bara betip lade ban yang khmat barang yang kaptul abiang watur syur Ndai unang tur bat kumbagalong balik ke Asam kanut panlek syur kan ni namar haba utur ngi kenran namar di tong Asam banang ban berngem di tong Asam banang ra sulai ngi dei bependem sulai sudah ima namar kata nginyong kala dei ka por bangi ngi haban sutu kan ni ka hop ka jungi lalu tong Asam utur kop berngam banyada ngi hab ya berngam lang larang isu kenran larang isu kenran kalaban poi wat adu hane yo persingru kani ngani gari kabol play ulai ngi snutu bangilong try ngani gari ngi snutu bangilong try ngani gari kadi gari kabol play ulai ngi ong gari snam uyu kong gari ki life host em khat doloi ka jat mre ka job tuma chat meriu kapapau latip ya ka chat meriu jingi kapakran kita kinong elam ji ke ekon banyo yala ka jong ka jelah din baka taka sarkar Asam ka persang ban pori ni ka ktien asmis kum ka ktien tho ka ktien tar kata ka minsim itri kata ka minsim ban sarang ela ka jong ka ktien kata ka minsim ban sarang ela ka jong ri ka khlan na kitu di por haba kitu kinong elam ki lom me upai ba bani ki tang na mari wi tau lesi itau ibarit ngala banong la de hagani ka jungi menta idau ibarit de lesi ka perti standar mentali mo lalu saya ka ktien de ki de kinong elam jingi gong ayam do ka ktien kan do ka jai nriu nama kata karau kim pediang ya kata ka jing penbor jo ka sarkar Asam ban penong ya ka ktien asmis ka ktien tho ka ktien tar kata ka di jingi jai nriu kan mau balai ngiseng ya ka voice of the people party balai ngim shu rungbai ha ka congress balai ngim li rungbai ha ka BJP balai ngim rungbai ha ka NPP balai ngi ko awan seng ni ka party namar gani ka party ka dan ni ki thiet ki jongka bansu thiet ha gani ka khnau ka shap ka jungi ka bangin yeng hala ki jongi ki jat ngin ri gani ka ri ngin ya dai ni ka chat berji
Ngimla ban shania. Ngimla ban li su thiet chen Delhi. Ngimla ban li su thiet chen Delhi. Ngin haban su thiet hangi bagi dia ban dia tai pi. Balik ke don kam bangin don ni ke seng trairi ki baklai. Kumbagalong manda. Habang ni ke sarkar BJP ke seng BJP ka klai. Ka kwa ban klonot ban sin Charlotte ya gari India. Bat lagi sin Char ya gari India ken sin Char tang na kawai ka an. Ka an ke belong rinti lang ya bro kinong song snong jong gari India. Hangi te kamlong bigum ta. Ni dam ka khandau ka siap ka ba ukhla jat umla ban thiet khandau hangani ga ri ka bi ka ji ni dam ka an ye di thiet khandau ka ba ngim ukhla jat umla ban thiet khandau hangani ga ri ka ji hangani ki khindia si menen la ne menen ni mat larang ambakra nayo I tu ko khobor ba ki ong ba ki trai chaka hapo daistong larang ambakra ma bagai menjur ban die ka tu ka chaka Wat la ki try jaka ki menjur siap bahaya gini. Kin namla banti syok lajai. Namar ka an kam sya. Kamu bala menjur ki try jaka la ban le ka pon ka an kam sya. Kadon kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Kadon ka an ka ba khanglat ya ki nongwei ba kimla ban thiet khndo syap. Ka an ka ba yata ban pene ya ka khndo ka syap. Kidon sibun ki nongwei ki ba kwa ban thiet jaka namar ki pet ni ka ri ka ri ka ba itiang ka jing pungat ka mariang ki sha ki rem ki wa oh ni wan sini ngim don kam ban penai isi hayeng ka de ka natural isi ka mariang ka ba tingen ubreu ai ni ki kwa tik tik ban yo jaka ki kwa tik tik ban long try ngim sutu e ka dor jong ni ka jaka kum ki nongelam jong ka patingi kwa ba pin sutu bagi yo I satai Sajai ka don ka jingma larang ngimmi namar ta ngimmi halor artli ki paya ki ba klan ban pin yeng ye ka party ki ji upaya ubening kong ulong paya jong ka sinchar ka kharar ka ba khoi ka ba hak banyele prasha e ka bamsa bat ba kata ka sinchar ka nong ka ba pek ka ba khmi ye ki nong song snong ha ki benta ba ki yang paro bat ba ki pai ba kin snupo kumno ban yo e ka sinchar ka kharar ka ba khoi ha ka bangin lek ban pin shai ban pin snupo e ki ka sinchar ka kharar ka ba khoi kai le prasha e ko e jingpang ka ba shirkai ha ka ni ga ri bat ha ka prathei pro koi ba kata ka ni ka jingpang bampong kai ka ta ka jingpang bampong ka ni ka bamsap ha ba ka bamsap kali try kri ha ba ka bamsap ka klan nganong ipi ka don ka jingma ka ba kraw ya ka tu ka jela ya ka tu ka ri bat ya ka tu ka chat min riu ni yeng namar kata banum aina dan lele ruem iki kam bamsap bat upaya ubangi pinyeng ye kene ka party ke ji uri upaya ubania da ya ka hok long try ka jong pi ka jonga ki try mulu ki try jaka bangi ni me pen dan lele ruem ya ka hok long try ya ka kendau ka shap ya ka spa ka ba kraw ka ba play ula ayengi lagalong ya ki marpo kendau lagalong ya ki jington baro ki bong ki jingker hu ki jumble bat ya kata phenum la ban syam hakini ki seng rithor kin wan hangi kin pri ka pisa buk klesi kata ka roi ka par hnrei ka bakut bat ka thong ka ji kalong ba ham Meghalaya kan poi ka por ba u Norway u khla jaru unyo ya kala ban thi jaka unyo ya kala banyo ya ka jo ka hok ka jimun toy kumbarong ki try maluk ki try jaka ya kata dan lele ni namla ban pre ni don ya la ka jong ka thme ni don ya ka kom im ka ji ka ba ya pher pat na ki we pat ki chat mun riu ni don kam namar ka tara ban ri ban sumar ban pene ban pensa ya kata ka jinong ba kerpang ka jong ka chat mun riu da ka bangi seng ni ka seng try ri ka ba ya pher ni ki seng ri thor mentangin snotnat laringi lek Shapo Delhi ban pen I ya laka jong ka dor ka bangidon ya laka jong ka dur ka dal la ka riam ka bet la ka tin ka thli bat kum ta ter ngidon ban sarong nrei lada ngi bagalan ni kam tam ngi ki berit pat laringi jilang ha ka durau ka bahe tangkat to ka ni por ngin ja ngin ngam namar ka ta daw ni seng ye ka party ni ko man ye thu ye pi
Ban lingba kani ka patingi ko ban pensyur ban hikai ban besut haka jimut ke jebkat jonggi longdin mandin ya ka mensim ban it ya ka jong ka chat ban riu ban it ya ka jonggri namar kata ka ngine ni pen bena keleng-keleng ya kata ka jindon kam bangiti balong ke biye teli bat menta sisa ngan ong ipi ngikmen mangiki nongalam juga voice of the people party ngikmen habangi song prami bani i kani ka jingetli hapreng jongi hapreng ukhenriam upnar uphoi uwar ulingam umuliang unongtrai ni tuli kumbang let menta hiar setem ribhoi upra anta usawa kiu si gentiles upra usawa hiar si tegi riat kiwar upra usawa let setai suri semi jongari upra usawa kat syabani ya aginiksi oh habangi pet teng teng mangi kinongalam habangi bisaba ni pet igini kinong kersan pra oh teng teng habangi kendu pra nong kersan pra ki kedi te bensi wai syaru kacing telinga rong kato kacing sudong sutan kalau saman jam marngi la pengam bani tonkam ya kani kacing teli tiga cing trei jongga voice of the people party kam trei tang ban job election nim chu khamelap tang ye ka bot ye kran di ni pen shine ni pen klan ye jimut ke jepkat de upai ba ni pen syampang ye upai ba ni hikai upai ba bono basutu on sim karai nalati mdi biki wei kin pen rai u ne un rai jaladi lingba kata ke jista ke syampang odan bun gi bakli pi kani ka PPP ka ayu pi oh ka PPP te lapi ong kom ta ti mat pemio ye namar pidon nong tu pio ban khai do yong tu ka bamon pio kom kontrak ka bamon pisong ke kali private jong pi simet pi pendai siren pita yit yong lakum uriu donam uriu don bo don prom ka bamon piang ni nyim ai kita syupai ba ni ai syupai ba ya ke jingkli ke banding kong jong ke chat menriu kata kali ke bangila ai sangat chat beri ke cing ai ke bakorotam ke cing ai ke ar ni ai ki pai ba ya ke cing slur ki pai ba mentai kele slur ni mentai ni lek keleng-keleng gum ni pen kre ka wei ke cing pen kre bagata ke cing pen kre ke cing bangin kiap tawere ke sekretariat halor gini ki sipau tali giman ngin kiap tawere ke sekretariat ni mentai ni dang pen kre arwat ke sekretariat kala syak kentur namni na Giant Hills kampaju kamdan yo mesti boro-boro bantul sekretariat sur ki patpa sur ki kinhun seng mata namar ka voice of the people party ko what you think yala ka jongko ho yeng hala ka jongko yekon persya kappa pidang ting penom like nagi jing e kappa pinang ting penom like naga jing e kappa pinang ting ka jing e akan sertap ka wei hadin ka wei pa balik teng-teng kibriu kingat hagi jinge balik mau namar bekiting ka jingting ka pun lenti ya kita ki jinge ki bobon kadang kowe ke kena sama kawan bani genduk yang aku isi kawan bani yam mau ngah jaga bani tu ya kata ka jinge yam pun man balik yam sengap ngam cu ko bagi kibriu kiwan hang ni yang junga kin yam kin ting kin sosiam sengap yam soang ta ong sengap hari ngom play kai kadon gawe ke cinge la khio ngom play ban khio kum ne habon nang ni sengap kai kita ke cinge ba ngadon hapring ke cinge ngam don pisasyu menta ngadi ban siu ya oi briu ubadai nga baladam siu ngan se syakem ngom kuno kumta we da briu bodawa namar ba hakata ka social media hakani ka Facebook nye itu itau perlok nye keren perlok dia beri bono dia pernah bar tenang ta hakata ka jing itu nye keren Facebook ni poi ken kata ka jing dei kata ka jing ya sngojan upha ra o ai jing ai snopha tengam jusim tenre aku ke si upha bat ka pisa ti kilap na post office kata ka pisa bagi lap kiwat kyong kani kalong pian uni uprengam baga dei ban siu kata ka kena kaladep siu teng palatlak ngala pidan pisado kata ban siu ngala dang tip pidan adu kata ngalapan ye lidi mangam dan pisah balik sini siu tang nomor bati sengap ndon kam syu ban tim ndon kam syu ban siu kita basa ngin sai pe
kumno kan long nang ni shma ngil ai men sil bat kata ka khna la de baka moni kan du nga thai kalali wan ram ban siu biang ya kata ka baki taw ki pon ki bakum kita ki bangat hagi jingsha penbi ki jingsha rem ban berngem pa da phamle kum ta ngan si thu breu ngan sathat ya pha ngan sele kum ta kita ki jingrem ki ba prong ki breu bikin ngat hagi ji shep ting bat ban lai na kita le si kin ha ban le ki kam ki bakim dei ban le tanmar ka tarang ni kin tu kum ka party nim ko ba chat breu ji kan im ha ga jingrit men sim bat ka jing ting ni ai ga jing shur shaga chat breu ka ba ai ga jing ai ga ni ai ga jing start ga jing shampang ki breu man da ga start o ngai kin du ki long kme ha ga ni sni pe ni ga jing long jing man nim pat ye thu khana si ki long kme ki long ni ani ka butu ma ba uya ki ka ta ka tin khasi plan tangbon yele election bum tu mo nim nam kam ngi man batai pai pa kilong kmi kila kem jimut nomor beli kila budin kila i oh kata ka jingdawa oh ngirungi kwa sisa ya kata ka ketien bagan rung kung ka ketien thok ketien tar nrei ka dan ka linti bat ki ki bangi i ki ba shong pher kila prong yo pai ba bon start ulatip yem dan kam shu ban batai ka jing start ka jing shampang kala kiu ha ka jimut ka jib khat ji pai ba agini gisni nang ta shu ni ai ki pai ba ba ki tip ela ka jong ka hak men khani ngala kren ha ka jinga hante po yo mosiang ngong kat kum ka jing tip ka junga hapo nartiang constituency kum ba ka pau bat ki wei ki constituency kum ju ki pai ba kum ju kham tip ela ka jong ka hak le ni ka ta ka scheme hendrai mentang i don shibon ki emily ki rastang man ai scheme u pai ba jan mal ka por kai ka ta ka di ka ji hikai ni hikai upai ba jukon ongkram utip ngila hikai ya kata ka hok ka bu revenue ka bangi jong pai ba ka MLA scheme kam ni banga sei mga na pla junga ka sep junga em kadai ka hok ba ka sarkar kalamang ba ka nya lingbau MLA ars pa san tholak chisnam u MLA ulo bansam sa ka constituency ula bana yeng betul ula bana ban marmat yeng ula bana yeng ban yake yeng snong ula bana yeng school ula bana yake club kat kaba usno dei ban ai uniu MLA u ai yake ni ka aspa san phola kaba ka sarkar kalamang shisnam aspa san phola to ye khain mapi aspa san phola shisnam sansnam kalong shejar aspa san phola haka sansnam Tela daw ni Emily, si post na mula yo, aspa san pula chisnem, kanu kalalong arajar, sanspa lak. Kani arajar sanspa lak, kamday banya shabar na kanartiyang constituency. Kani ban hap hamni ya constituency. Debenyo bha, debenyo benta, ki snong, ki club, ki school, ki riu shimet, ki riu beduk, ki ying beduk, ki bamdan ying ki debenyo. Mdai shu bandan ki ying ki batap silyang. Mdai shu nongaw ka tay bam kersyang nga ngano ma em, kum kata klamdan ka ay. Ada duk hap ay. Kata kali ka bangi ngikren. Ngimdai ngiwan banong, larang itip o MLA jong pi. Beruspa u ay nakapalala jong kadi ka pop yang abang keren persya yo kong tau brio hendrei ni hap ekren yo dei ka jong upat ba te pipin ipat kum ba ay na ledi ngaru ka mala bale kum ta baro ki emeli kimla kata kadi ka jing pensyai ka jing persuthu jong ka voice of the people party leni ka party pra na do bastang ngala stang man pensyai ka ni na do snam arjar pra do arjar sipo ngelik keleng opun ki emeli ki badomia ki ati karden ka bale sta oli thulut ki brio bor khat tiklut ki brio yo brio mai tangel dia ka de li hikai so wah kam de te kam ka nong me nong pa jong pi jadi ka nong me nong pa jong pi tangal hikai le pai pa bali pang ni hikai pai ba bun ti ka hap ba bun ti ka kamram jong nong mi khman kai ka kamram nong mi khman ya saj si apo assembly lari wang si hasna jo pai pa ba abangi keren gom tangi haple anong kram constituency ki don ki jinge ki babon ki bangi tumko bat ki bor sipai lingsun utu Assam rifle ubaju pendek ngamla panong budi sipai menong mengalit mga ngaban tur me to khmat habya kun butu sipai ladu re atam ladu kuntur ngahaban le barong weng namar kata ka diga kamram ka junga ko emeli
Kini kamram. Kebangi gini ben pendap. Gini ben peji ke jing juna. Hapo konstituensi bandai tangi konstituensi nyaman kino ya sadu nam taga jela bro kowe ni ai ho pai pa ya kata jing start ka jing shapa but kowe ke jingai kabangi ai shu pai ba kalong ka jing shingai menta kat shamle kibri ki snow shingai bangi don mangi ka voice of the people party tengi pendap ya ka ai bangi di pendap ni le ya ka ai bangi di le ban mentangi mi surat piang ru namar ni snow tho baka jongkam kani ka sarkar kampen snap ngil ai ching tho na du sedam ar husau kam juba kam kwa bani keren ru ki kwa ban shu jai be khmat ya ka to ka project hang te po lumpong deng dei tat hadu de sha thang gitu ki samla ki weng dei be ki snei gitu ki samla dei be ki snow lem be ki la trot be ki ting ba ka voice of the people party kalau pretend ban sedang ya ka jingki na du ar hu ar tarik yang sedang ya to ka jingan na ka ta ki weng no e ka ta ka project hendai kam pat kut tangata bali ki ai wai do khandai husnam minta piong karoi kapar hangnu kata karoi kapar ini ngidu nom kakam ka jam pimai ki briuji pi ai ki kam ki berit ki kam ki basak keren tomet ha ulong try hang turu uri urhar lade uri try uri susyang lade de urumbai lade de uperbot lade de lalu ini kaman are mana badi ki try ki hotel be hangi ki dealing khot ya ka khando ka shop maka tangi ongayam gidon kamban mi shkhmat bani khun kabar ni ong ni peji ki sama ki ba tho exam TSC MPSC ni isne ki kibon ba tanganam shule supersham namdan bisa amdan jimur demi thu ba he bahan dan jimur balai kom kata kamu sin ngilai krana po assembly ba ka jing perlong ye ki exam thum kam de balong ka ba khoi ne kam khoi namar ki thum ye ki priyo jong kidan ki khot jeng ki seng san perthai ki basinsha ki belong ki khot jeng TSC MPSC nagatarang ni tawa mata weng martoria poro ki belong ki jingere ka ki belong ki jingere leni ki belong ki jingere ki jam ki seng san perthai bakim de belong ki khot jeng TSC ba MPSC ai ki jing pelong exam ka ka khoi unono samla ba pintre ha unono samla ba minat unono samla uba pass exam utau di benyo mdei belong umdei bi thu inga pinpil umdei ubuji pentil ini bom absa ngin pendu na tarang yung kamat ka ba deben weng martor gi kwa baka jingplong exam yaki kam di jam ka deben ka buku kana mga ka kini ka batuk ka bala tristom ban kersyani ni kun ulat tong mentang la i gi jibira banga tip ni kini kay budi basta kini kay ka ulu kun jo pidu ile exam on pass bet ndeka hakam dan show marbla dan di priu jong ki seng san puthai nagata kata ka diga jingdawa ka ba ar ka ba ngi tawa bat ngi leit menta su pai ba bangi penkre bangin caterer ya ka secretariat nang ta ka ba lain yung wat pin shitom banyi kino igai haga por banga krending kong ya ni hapo mot pran minister bari pe ya ka puri puthi waya utu ba arden be bala tu yerkhman yong nomor tho gai bala tho haga ta ka rai lani ka hukum juga Supreme Court kato bayi khmat yong junga ka badon ya ka power ka bayi la bani i kam dei wa tap mala i ki khmat junga habishit ka singi ngadeng bikin ten ki khmat menta kam de shit ngadeng dikini ki bali namar bang duna ki khmat na haban deng yit khmat kamun habang ala deng khmat ngam pulisu ngepuli ngitip ayu ko ngata ka jingbata bandon kata ka MTET lani kata ka Meghalaya teacher eligibility test yaki noi kai habani page gi noi kai isni habile test habile exam lani tanga test bushi test tang dabru tomle habda pass ladong pass ladu war kata ka kam hikai nyo perkhat lem si ikitu belajan chong tight se mon ka kam sastang sausan snem kindang hikai pi pa ele kata exam PI census duty PI election duty oh ki keren he ankong uni uju minister wong ya kanila sedang lu por pareng hapor pareng te bun bampat pong petrun bate tingin siya di kemtahi mentaru pareng wan hikai ni pong petrun mentong jan dai dai na ning nang ana lu por pareng ini ya lembang behang nang di mentah kanala sedang lu por pareng Tendri bagi snow po pamanta kani ka jingle jingle yo ka jingkar shan ki pai ba kilas dang monong ngin sa perkhat ye ki noi kai ki bade election duty ki bade census duty ngin penjalan usha ka exam
Ni ông ale ben ma phale ben pa ki kai ka jing siu ka barit ki phai ki duty dalal dep training dala pass PI pat kau ka hukum hakapor bagi correct exam wat penpil yano mentoyo ka training wat nga try ka try kemir ngal ngo bu khun ngo pas namar ka sarkar kong wat penpil teladi ben sui kai gini kai ben sule pe tangam tu la biang syutik pe tangam tu leun na hikai pa training sitom maru kata kat haru begin do ye ka kam ka jam ngira i gi sale ben jigino hikai Barang berdiri ka kam hikai kam dei tangri dan sibon ki baka party kala penkre nagam ta ka education ni ya ka jing pentron juga sarkar ya ka chat mri wajing lingba kani ka jing thmu juga sarkar ban pen pasrot ban yo nam ba menta ka snem oh ki ba pass ki bon bhale ni kata ka pass percentage ka kiu kan mento yu ban kata ka pass percentage lani bon ki ban ya pass na apply kat hab apply pat myo namar ki knaji msim la hikai ki bagian betebet Shupen pass iki. Tada ada di beli exam lah ni ban kendriak no nak embus cakap CBSE ru pil. Kat haba apply di lek kuat ru pil, shu pil ben. Kendan cuma dia kata. Ngidon kam ban ai ki jingkai ki betrit iki kunci bakin pro bakin kiu bakin dan kerukom perhat kaba kerukom perhat kam ni ke sungai ndui ke banang ban pu jingkeli kaba kerukom perhat kaba ki ong haktil paling kata ka critical thinking bakin nang ban pensong nung rim ni ke Bapak kindan ka kinla banyo kun. Nama kata-kata ka di kabalay. Kabangi ngi kren. Nang ta kabasaw. Kabangi nilech sheki paipa. Niyong kumbagalong. Ni ya ka jingdi pathar. Ya ki kindora ki jagasnong. Nidan kaman sumari ki jaganam tagi longdin mandi. Di dawa badan kaman pensengek madro. Kajinya dia jaga, kajinya ai jaga se Asian deals nang tagi bubun kiti ki rai ki ma watch po khasils ka bashakai. Kadi ka nong kanti jigi long dir mandin ka ki long shwaman shwa kala sandur bandan tagi jaga snong ki jaga rai bar kumta ter. Din mar tang yung em dan kaman pensengek igni. Nimla ban shusha, nimla ban shupriang bagani kanong kumni. Ni don kam namar kata ban pene yaki kendo ki syap. Kamat kabasan kabangi ngilich ki paiba kalau mengidon kam ban yabai ki priu ki besong ki jaga kaput mau sigar kin nipuli ki wan snaying ki rap ka sarkar kam khang ye ki try snong tu ka khang nong la pangap hadu manda kim padio ban rap kala ni ka por ban sana yo kuba ne kim padio na tarang yung don kam ban ai ka chingeda martor yakini kipriu bat banum ala igini kipriu ki banabar nang tangi phais ka moreng ka ban riu yung don kam ban pensenge no igini ki co plan lani gini ki cement plan ki badan hagani ka hagi time giant deals parkum juru shawes khasils kinan ki ilaka ki bong ba satang katu kali por ngimnong shu ban sombriu dah ke company ke mana-mana kata ke Shri Simen kanut ban penibor krempat piang ban stang ye kita ki kamti motion hari ni ki khendiat sni li badan ki longi ki basathang nama don ki baong ba de namar ki persa ye kata kaplan o ki pa kat ni kita ki simen plan gidan ayu ki penmento ye ngi try mo ku try sika ayu ki penmento ye ka Gentiles district i pro koi Tinamar kata na kum ki nongalam jaga party ngong em ngenam la ban priang yakini ke ngenam la ban sha banong baga sarkar kan sule kat bawon nang ta shushu ngila seri gemat kabari ba kam minder kaladan ke jiki minder hakani ke jala jingi nadu isnam khat khandai spa nyob hundai kaladan ke jiki minder ha asam nadu isnam khat khandai spa nyob huai Batkum bagalong kajeki mender hapo Meghalaya kelas tang nadu gitu ki khat khandai spa nyo puai ke malong bat hapo Asam nadu ke khat khandai spa nyo puai Asam nyo fundai handi po Meghalaya haba kadran kata kajeki mender kai ke belajar ini phai Asam kaladan kata kajinge soy soskular haprenga sarkar India ka sarkar jala bat ki samla puri ki nong ye ki hangthi kaladan kata ke jinge soi soskular belatip kum kata ke Asam akot khat khandai spa prapusan
kat kendai spa prapusan kata ke asal makot baling ba kata ke jinga soy skular long ba kinu ki menderi ki barung ha asam hadin nyobuai dewan outback ya ke kerteng juki lani kata ke kot affair ndai suwan sha bagi nong song snong ha asam bat kanu tau nongoi udan du kitip kidadan ke jingkeng jingdia tik patik kiong kitip kanu udan tau mender hang thia po asam kiong bagata kajing don jung mender kelanang kiu nakawai ka snam shakawai snam naka lai pulai lak house name kat kandai spa kandai pulai kala kiu shaka prapulak house name arjar kandri mudur kata ha asam kita ginongoi kibam di shu bantan ban song ha asam berarti ban pano iki shaka snong ga bakiwan arjar kandri mentau di snam yu arjar arpunri Sir, swak pula mampaya pun, supaya dalam politik. Dek, Pilawan mundur. Lili, sam. Biang Lili. Isu tu bagai namun ngapai phone, ngapai mobile. Ndai kata. Tam Lili to. Pi kay ka ba keren ni ka ba dai kan habang keren ta baling ka phone mo am dai ba phone na ban keren ba ke mentau di senam alpun riu tiga buat nanil nagipit na kata karukom kiu jong ginongrung kita ginongrung kertep mur ka penisai ba kita ginongwai lesi keladan dikisipalak hangte po asam bat kumagrang menta ka sarkar BJP kala sensyar hapo West Bengal kala sensyar ha Assam baka seng BJP kini ka seng ka persyap hai yang gini ginawai na Bangladesh bagin song senong na India kan pen private yaki syaka senong ka bakikiwan baka taru kini ki jikut kat kum kata ka soskular kaya ka banca syanu gini kinong Bangladesh kuma pa lesi kiban kot spalak kiban Assam mata syanu gini lek hatu gini paisuk syala ki jong ying lekin persyang mandrung kini ki senong ki pamarjan ki jing nak tarang idon kampan tip nak tarang yang ke sarkar kadi ban wat jing tip nadu menta kanungut kita ki nawai kidan lada ka Assam ka tip kanungut kidan nihang ni rungi de ban tip bari dan kampan pano namangi kidan bang kat sau kat sanlak kum ka jat menri lada kita ki nawai na Assam nanti kumno tang sipo kat sanlak ki rungi besuk si jaka kaput ji ngilakut kum ka jat menri namar lagi ni ki kam ki bangingimi syakmat kimni ki kam ki basting baong isu kwa pen ki ptm ni na kerpat ru i gitu ki bagno da pensiun rim si atau pim snow sene ya ka jet riu bari kata umsau ka baap ka balaban teluk lut yangi giyeng bantawa bani kren nang ta susu ngi pedru igi sama jingi ko baong pi mena ki buat kamu jam ka jing kerdu kam ka besyirkai igi ni singi ki bamta hendak ini ke sarkar jingi pat nak kapor syakapor ka penjalan yang itu ibala syong thai nak kam ubani ben syong thai mentaka singi penjalan sa ndru benai